te hakane ka por ka bam tang ulam shpi ka wei pat ka jinga tu kana shapang ka wei ka riu kan thei ka ba du no ya kata ka jing persat man sim ngalaban ong bat kala yu thia la bun bun sngi bha bat ki bah ying ki bah sem kim mudur dan kim poi kan mau bakane ka khun ka jungki kadang iam bat kili kut bakum ka ying ka sem bat ki bah ying hasem hi bro ka wei bat kila bu ya kata ka jingmut ka jing perkhat ba maki kin lek ki ka ban tep no ya kana ka khun ka balong ka khun ka ba marwe ki jungki bat ki wan ru na ka long ying long sem ka ba bit ba biang bat ki wan ru na ka long ying long sem ka ba riu spa aba hakata ka shino bat ya kana ka jing tu khana kam dei ka ba je shisha rikadai ka ba manga nga shwan ra hapi kum kino karshan ka bi ki jonga bat long kane ka riu kan thei bat kane ka khun chung ka long ying long sem long ba kam kan dit shu la bun bun sngi bha haka jingyu thia ka jongka bat long ki ba ying hasem kila ap la bun bun sngi bha bat kila panbai ba dakumno kumno bakin lek ka ban tep no ya kane ka khun ka jongki bat pa bat ka kemi ki chau ki umat namar ba kim boy kan mau i ruem baka khun ka jongki kam shem la kan dit shu bat ki muduru bakine ki ki spa ki pheu ki ba maki ki don ki shulong sep no namar ba ki don tang ye kan ka khun ka ba marwe ki jongki bat long kum ka ying ka sem bat ki ba ying hasem kila rai bakin lek ki ban bu no hulum chingtem bat long ki kemi ki kpa kila thep lut la ni kila bread lut ya ka spa ya ka pheu ya ka ksiar ya ka ksa hakata ka senduk ka jongka hashwa bon salek ya ka ban tep no ya ka bat long hadin bala dep ya ka jingle nyam la lek ki ban bu no ya ka hulum chingtem bat kane ka khubor kala pena po ka shnong ka jongki bat long bakile yu sniu ya kata ka jing bread ka jongki ya ka spa kat ka badon hapo kane ka senduk bat kila don katu kat ne kinong shim kabu la ya kila penbet para maki no bikin lek ki ban klong ya kane ka senduk kenang bikin la ban yulum ya kata ka pisah ka jongki bat long ka ka belajar bat shwa bikin lek kila di kila bam ha hadu bikin pu aj ba bat kila lek ya kata ka jaka bat kila ti ya kata ka lum jingtel bat kila sei ya kata ka senduk bat hadin kila plit ya kata ka senduk kawan kata ka ler kane ka kun sama kam syempat layam bat ka jingwan juga ler kala yo ya ka ban ring mensim bat kala yo ya ka ban kishong hangta bat laong ka belajar kat ka biadon hangta long kila phet lut no baro ka jing shifting ka jongki bat kane ka samla kala perta yiki bakala ong bak ali kini ki baro shim no mapi namar pila pelai im ika mensim ka jonga bat kim tere dalai liru em bat kila lek ik ban phet no bat long la don uwei ula di ba ula yu thia lingai hangta bat ula klep hangta long ka belajar kane ka samla kala api u hadu ba unda kendir bat unda ula kendir kala kata u bat kala ong bangadei ka samla ka bang ngampat yap bat ula kungu ya kata bat ula ngek ya kata bat kala ong ya yalam yanga syajing bat ula lek ka ban yalam po ying po sem bat baro klia phet lut kila shifting lut bat ka kemi paru kila shifting bat kila ong utei bawan yalam ka khun ka jungi bat kila lek hajan bat la ong kila kali ki baro bat kine klia thu ya ka jing shisha baro bat ka don ka ta ka jing ya do ka jing ya tak bat ong ka belajar ne ubriu ula yo lut ikan ka spa junga ka long ying long sem bat kham tam ru ikan ka khun samla bat kila long shi ying shi sem haka jing im ka jungki te haka ne ka por ka bamta ngam shamla don shibun ka banta rai tangkini ki kantin ka bakhandiat kublai shibun